Hello, perlok baro te mentangan hikai biang te kumno ba phin yo biang yaka story ka ba phi bu ha Facebook lani Instagram ka ba phi la de bu menshwa mo kum kapor ba phi dang play Facebook lani ba phi dang shukret akau thamai lani ba phi dang bu first time ya kata ka story ka video jong phi ba phin yo ban pej biang sa sisin ya kata ka story lane phikwa ban shim ne ban pej ya kata ka story te namar bang apan mi ya kan ka video ba don ba ong yang bal ki ong yang penmi ya ka bale phin penmi ya ka video ka ba ngikwa ban yo biang ya ka story ka ba menshwa ya ka ba ngila de bu hoi te phi menta phi bu story tang kum bu mentas ngi kum la shai ai kapor kata baji phibu kala ja no te phikwa ban shim ya kata ka story lane phikwa ban yo i ya kata ka story te jol perlok ngarung ampun slam ya kapor te menta ngan hikai phi menta phi let hani ha Facebook ma menta ngan let ha Facebook te phi la poi ni Facebook te menta pat phi i ong hani ha 3 line hani kandang ne hani babu line nga te menta phi ha ban let hang ne te dadap na tu phi i pat hani ha setting privacy te menta phi let hani ha setting privacy let hani setting privacy ma te menta ngan let hani ha setting privacy te na da phi la le setting privacy menta pat phi hap le biang sa hani ha po hani ha setting phi hap le hani ha setting te menta pat ngan le hani ha setting te phin le chawa ma phin wat be sha ya ka tu ka bang abon le menta pet phin le be sha po phin hiar sha po phin hiar te menta phi I ka ne ka hang tu te menta haba phi la long kum ne pat phi la poi hang ne te ai biang hane hi tu bang abu lan ha tu te dakal ami kum ne pat te ai biang hang ne ai biang hang tu bang abu lan te menta phi I ya ka ne ka story bang ala abu menshwa pe phi kwa ban pet ru phi la ban pet ma kene ka like te ni ki view se phi sa ka ju hi ka ba phi bu menshwa kum ba ki view menshwa phi sa kum to hi te kantine hi perlok te kala mi shane te khublai shibun phi la pet ya ka ne ka video te bat sakawe subscribe pat ya ka channel jonga te namar hakapor banga penmi ya ka video te kan wan pau ve ya ka YouTube jong phi ma ya phi subscribe ya ka channel jonga te hakapor banga penmi ya ka video te kan sapau te khublai shibun